Shim nambar 338. 338. Na ka bynta ka mynsiem i Serila Myndup ba la khlad ban ïoh jingduwai. Na ka bynta Artemius Mynthong ban lah ban map bad pdiang ïa ka mon U Blei bad ngeit ïa u. Na ka bynta Lectricia Myndup ban shem jingthrang ha U Jisu. Na ka bynta Christian Rybsang ban ïoh jingrakduid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. My dear brothers and sisters in Christ, at the time of Jesus, there were people who followed him and believed in him. There were others who failed to believe in him even after seeing a number of miracles or listening to his teachings. They moved with him, walked with him, listened to him. Some of them, they listened with their hearts and they knew who he was. But there were others who were listening just with their minds, so they were seeking only miracles and healings from him and remained in their disbelief. Even today, the same thing is happening. There are people among us who come to faith with their hearts open. There are others who just listen to him with just our minds, and we have our own moments of doubts and questions. People who came to him with belief said, "Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life." But there are others who questioned, saying, "Ha, this is a hard teaching, who can accept it?" So let's ask ourselves today, in respect our faith today, where we are, even after the Lord is intervening in our lives, even after the Lord has done number of miracles in our life, still we remain in disbelief. Let's ask ourselves where we are in our life of faith. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, nangba long kiba la khreh ban la ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhuid jong nga. Namar kata ngi phla ïa ka Maria bakhuid, ba ïasam Khrist, ïa ki U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist Sohmat, ko Khrist Sohra, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist Sohmat, ko Khrist Sohra, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ha ka um baptisma me la pynthymmai ïa kito kiba ngeit ha me, to ai ïa kane ka jingïada ha kito ïa kiba la kha arisien ha U Khrist, ba da kaba jop tiaw ïa ka jingdombor jong ka jingbakla, kin lah ban rit skhem ïa ka jingïeit jong ka jingkyrkhu jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 31 haduh 42. Ha kito ki sngi, ka balang ha baroh kylleng ka Judia, ka Galilea bad ka Samaria, ka la ïoh jingsuk bad la nang pynskhem ïa ka, bad da kaba im ha ka jingtieng burom ïa U Trai, bad ha ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid, la nang pynroi shuh shuh ïa ka. Te haba u Petrus u la leit kylleng bad jngoh ïa ki, u la leit jngoh ruh ïa ki riewkhuid kiba la shong ha Lydda. Ha kata ka jaka u la shem ïa uwei u briew uba kyrteng u Aeneas, uba la don ha ka jingthiah pang la 8 snem bad u pang ïap shiliang. U Petrus u la ong ha u, Ko Aeneas, U Jisu Khrist u pynkoit ïa phi, khie joit bad to pynbeit ïa la ka jingthiah. Mar kumta hi u la khie joit. Te baroh ki nongshong shnong ka Lydda bad ka Sharon ki la ïohi ïa u bad ki la phai sha U Trai. Te la don ha Joppa kawei ka synran kaba kyrteng ka Tabitha, kaba mut ka Dorkas lane ka skei. Ka la long ka briew kaba dap da ki kam babha bad ki kam isynei. Ha kata ka por ka la kem pang bad ka la ïap. Bad ynda ki la pynsum ïa ka, ki la pynthiah ïa ka ha ka kamra neng. Namar ba ka Lydda ka long hajan ka Joppa, ki synran, haba ki la ïohsngew ba u Petrus u la don hangta, ki la phah sha u arngut ki rangbah ban kyrpad ïa u, Sngewbha wan kloi sha ngi. Kumta u Petrus u la ïeng bad u la leit bad ki. Haba u la poi, ki la ïalam ïa u sha ka kamra neng. Baroh ki riew kynthei ki la ïalum lwoi ïa u, ki ïalam artat. Bad ki la pyni ha u ïa ka sopti bad ka jaiñphong ba ka Dorkas ka la suh mynba ka dang im. Hynrei u Petrus u la pynmih ïa ki baroh shabar bad u la dem khohsiew bad u la duwai. Nangta u la phai sha ka met ïap bad u la ong, Ko Tabitha, khie joit. Ka la khylli ïa la ki khmat, bad haba ka la ïohi ïa u Petrus, ka la shong. Bad u la ai kti ïa ka, bad u la pynkhie ïa ka. Nangta u la khot ïa ki riewkhuid bad ki riew kynthei, bad u la ai ïa ka ha ki kaba im. Bad ïa kata ka jingjia baroh, bad ïa kata ka jingjia la bna ha baroh sawdong ka Joppa, bad bun ki briew ki la ngeit ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. riewkhuid jong u. Trai nga long shakri jong me, u khun shakri jong me. Ngan tyrwa jingkñia ainguh bad khuid kyrpad ïa u Nongpynim. Ngan sa ïaid ha khmat U Trai ha ri jong ki bahim. Da ei ngan siew kylliang ïa U Trai namar ki jingleh bha jong u. Khuri ainguh ngan rah U Trai ïaroh kyrteng jong u. Alleluia. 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 Ki ktien jong me Trai ki long ka mynsiem bad ka jingim. Me don ka ktien jong ka jingim bymjukut. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, bun na ki synran jong u Jisu ki la ïa ong, kane ka jinghikai ka long ba ba eh, mano ba lah ban ngeit ïa ka. Hynrei u Jisu, ba u la tip ha lade hi ba ki synran jong u ki ïatnum shaphang kane, u la ong ha ki, hato phi thut ïa kane? Kumno pat lada phin ïohi ïa u Khun u briew ba u leit kiew sha ka jaka ba u la don mynshuwa? Dei u Mynsiem uba ai jingim. Ka dohkam larkam ei ei, ki ktien kiba nga la kren ha phi ko ki long u Mynsiem bad ka jingim. Hynrei ki don katto katne na phi ki bym ngeit. Namar u Jisu u la tip naduh ba sdang ïa kine kito ki bym ngeit, bad mano uban shad kylla ïa u. Te u la pynbud, na kane ka doh nga la ïathuh ha phi ba ym don uba lah ban wan sha nga, lymda la ai lad ïa u da u Kpa. Hadien kane, bun na ki synran jong u ki la phai dien, bad kim trei leit shuh bad u. Kumta u Jisu u la ong ha ki khatar ngut, te ma phi ruh phin leit noh? U Simon Petrus u la jubab ïa u, ko Trai, sha uno ngeit leit? Me don ïa ki ktien jong ka jingim bymjukut. Bad ngi hi ngi la ngeit, bad ngi la tip ba me long u Bakhuid jong U Blei. Ka Gospel jong U Trai. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, Ko hynmen ko para jong U Trai Jisu Khrist. I'm sure you all have visited a supermarket. Nga thikna, nga ngeit ba bun na pdeng jong phi, phi la ju leit ha ki ïew kiba don ha ki ïing, kiba ngi khot ki supermarket. Supermarkets come with varieties of products arranged in different departments. Bad ha kine ki supermarket ki don bun jait ki jingdie ki jingthied ïa kiba la pynbeit ryntih ha ki ïing kamra dukan bapher bapher. If you go to the bread section, you have varieties of bread. Bad ha jaka ba don ki ruti, hangto phin sa ïohi ïa bun jait ki ruti. Bread in different colors, bread in different brands and sizes. Ba ki don ki ruti ki rong ki bapher bapher, bad ki nongdie ruh, ki company ba die ïa ki jait ruti bapher bapher ruh kin sa ïohi ba ki don hangta. But there is one bread that is missing in the supermarket. Hynrei don uwei u jait ruti u bym don ha kata ka supermarket. We get that only in the Holy Eucharist. Bad ïa uta u jait kpu ngi lah ban ïoh tang ha ka Eucharist. And that is called the bread of life. Bad ïa uta la khot u kpu jong ka jingim. Of course, it is tasteless to our mouth. Bad ka jingmad jong une u kpu um da don eh haba ngi bam. But it is very tasty to our souls. Hynrei u long ba ai ka jingmad kaba bang na ka bynta ka mynsiem ka jong ngi. Jesus became one of us to become part of our lives. U Jisu u la wan ban long kum ma ngi, khnang ba un dup long shi bynta bad ka jingim ka jong ngi. Jesus chose to be the bread of life so that he can be part of our lives, so that we can have eternal life. U Jisu u la wan ban long u kpu jong ka jingim, khnang haba ma ngi ngi bam ïa u, ngin dup ïoh ïa ka jingim bymjukut. These days we have been on a long journey on the chapter 6 of John's Gospel. Ha kine ki sngi ngi la ïohsngew bad ïa ka jingïaid lynti jong ka jingïathuh shaphang kaei kaei kaba la jia bad la thoh ha ka lynnong kaba 6 jong Gospel Ïoannis. And in this chapter we find Jesus using several times this term that he is the bread of life, that he is the living bread. Bad ha kine ki dkhot jong kane ka lynnong ngi shem ba u Jisu bun sien u la ong ïa lade ba ma u u long u kpu jong ka jingim. If you reflect on verses 52 and 59, we'll have a key to understand what Jesus really means by saying that he is the bread of life. Bad haba ngi peit ïa ki dkhot 52 bad 59, ngin sngewthuh kaei kaba u Jisu u da mut shisha haba u ong ba u u long u kpu jong ka jingim. So in verse 52 and 59, Jesus clearly says that unless you eat of me and drink of me, this is my body, this is my blood. Unless you eat and drink of me, you will have no life in you. Te ha kine ki artylli ki lynnong 52, 59, u Jisu u da ong ba lymda phi bam ïa une u kpu, phin ym ïoh ïa ka jingim. Did Jesus symbolically say this? Hato u Jisu u la shu ong ba shu mutdur ïa kane? Many people, there are many non-Christians, even some of us, we think Jesus has said it symbolically. He didn't actually mean that it is his body and blood. He just said like a parable or like a symbols. He said, "This is my body and blood." Te don bun ki niam, ba don hapdeng ki para Khristan ki jong ngi ruh, kiba shim ïa kine ki jingong jong Jisu, ba ki dei tang ki pharshi ne ki phuruskam ne ki jingpynwandur jong u Jisu, bad ba u Jisu um da mut shisha ba un da bah ba kito kiba ïohsngew ïa kine ki ktien jong u Jisu ba kin da bam shisha ïa u Jisu. Jesus did not say, "This is symbolically my body." Jesus did not say, "This is symbolically my blood." He said, "This is my body, this is my blood." And he meant it. Bad u Jisu um shym la ong shu mutdur ïa une u kpu ba u dei ka met jong nga, bad kane ka dei mutdur ba ka dei ka snam jong nga. Hynrei u da ong bad u da ban shisha ba une u dei ka met jong nga, ba kane ka dei ka snam jong nga. And the gospel of the day has clear evidence to say that Jesus did not say it symbolically, but he really meant it. Bad ha ka jingpule ha gospel kaba mynta ka sngi ka long kaba shai bha, u Jisu um shym la ong ba shu mutdur lane shu shim ba kan long kumta, hynrei u da ong ba ka dei shisha ka met jong u bad ka snam jong u ba kin ïa bam bad ïa dih. When Jesus said, "This is my body and blood," many of them were cut to the heart. They said, "This is a hard teaching, who can accept it?" And many of them left him. Bad haba ki la ïohsngew ïa kane ka jingong jong u Jisu, bun na pdeng jong ki, haba ki la sngewkynduh mynsiem tang ba, hynrei ki ong ba kane ka dei ka jinghikai kaba eh ba ngim lah ban pdiang ïa ka, bad bun na pdeng jong ki ki la ïehnoh noh. If Jesus had said it symbolically, I'm sure nobody would have left him. Te jin lada u Jisu u la shu ong ba kane ka dei tang ban shu kren pharshi, ka dei tang ka pharshi, te ym don bun ki briew ki ban ïehnoh ïa u, kin jin da la ïaineh bad u. They left him just because he said it is his own body and blood. Ki la ïehnoh ïa u namar ba u Jisu u la ong ba ka dei ka met jong u hi, bad ka dei ka snam jong u hi, ba ki dei ban bam bad ban dih. Because who can eat the flesh and blood of someone? Namar ba mano kein ban lah ban bam ïa ka met jong uwei pat u briew? Now, Jesus does not call them back. All those people who left, he does not call them back. Bad haba kito kiba la mih noh na ka jingïadon lang bad u Jisu, u Jisu um shym la khot ïa ki. He does not say, "Hey, please come back. I made a mistake. I will change my teaching." He did not say that. Jisu um shym la khot ïa ki, "Ei, wan phai, ka jingong jong nga kam da dei thik kumba nga la ong ïa phi. Ngan pynkylla ïa ka jinghikai jong nga." Um shym la ong re kumta. When it comes to the Holy Eucharist, Jesus does not mince his words. He means it because this is the minimum guarantee to go into eternal life. Bad haba ïadei bad ka jingbam Eucharist, u Jisu u da mut shisha ïa kaei kaba u la kren. Today, many of us Catholics, we water down this concept of the Holy Eucharist to make some people happy, maybe other denominations, maybe other religions, because this is a hard teaching even today. So we sometimes try to relax on this one faith matter of ours. Bad haba ïadei bad kiwei pat ki balang, u da ngi ruh ki don ki por kiba ngi kwah ban pynduna ïa ka jingshisha jong kane ka jinghikai, khnang ba yn dup ïa don ka jingïadei bad kiwei pat ki kynhun. Hynrei kane ka dei ka jinghikai kaba shisha ba u Jisu u la hikai. So if you look at the church, history of the church, whenever church has watered down, whenever church has relaxed on or compromised on any of our faith, we are always on losing end. Bad haba ngi peit ïa ka history jong ka balang jong ngi, ba man da ki por kiba jia, haba ngi pynduna ïa ka rukom im ha ka jingngeit jong ngi, ngi shem ba ka jingim jong ki Khristan ruh hangta ka nang hiar. Some of us water down this concept. Why? Because elsewhere in the Gospel of John himself, Jesus symbolically says that he is the vine and we are the branches. Namar ha kiwei pat ki lynnong jong ka Gospel jong u Ïoannis ngi shem ba u Jisu u ong da kaba shu shim lane ring pharshi, da kaba u ong ïalade ba nga long u dieng waiñ bad ma phi phi long ki tnat, ba dei na kane ka daw ki sa pynduna ïa kane ka rukom hikai jong u Jisu shaphang ka met bad ka snam la jaw. That's why some of us think maybe Jesus said it as a symbolic, symbolically he said it, not that he really meant it. Ba dei na kane ka daw ba ngi sa don na pdeng jong ngi kiba ong ba kane ka jingkren jong u Jisu ka long tang ka pharshi, u Jisu um da mut shisha kumta. Another argument is there are people who say that because we take part in the body and blood of Jesus, we Catholics are said to be cannibals. Bad sa kawei pat ka rukom shim jong kato kane ngut kiwei pat ki briew ka long ba lada ngi long shisha kiba bam ïa ka met bad ka snam jong u Jisu, te ngi ki la long ki nongbam briew. You know who is a cannibal? A cannibal is some people who eat or people who feed on the flesh of human beings. Haba ngi ong ki nongbam briew, ka mut ki dei ki briew kiba bam ïa kiwei pat ki briew. So there are people who say that when we receive Jesus' body and blood in the Holy Eucharist, we in a way become cannibals. We say that Jesus is Jesus' own body and blood, then we become cannibals. Te ha kawei ka rukom ka dei hi ba ngi long ki nongbam briew, namar ba ha ka Eukharist bakhuid ba ngi ïoh bynta hangta ngi bam shisha ïa u Jisu, ka met ba shisha jong u Jisu bad ka snam ba shisha jong u. It is a wrong interpretation because we know who actually cannibals are. Mo ka dei ka jingbatai kaba jrong namar ba ngi tip kaei ka jinglong jong ki nongbam briew. We receive the body and blood of Jesus not in a cannibalist form. We receive the body and blood of Jesus in the form of bread and wine, not in the form of a human being, not in the form of a body. We receive in the form of bread and wine. Na ka bynta jong ngi, ngi ïoh pdiang ïa kane ka met bad ka snam jong u Jisu, ym dei kum ka rukom jong ki nongbam briew, hynrei ma ngi, ngi pdiang ïa une u Jisu, u Jisu uba im, ka met bad ka snam ba im jong u ha ka dur jong u kpu. And cannibal generally kills the victim, but then here Jesus does not die. Jesus still lives. There is no death here. Ha kaba ïadei bad ki nongbambriew, ha shuwa ba kin bam ïa uto u briew ba kin bam, ki da pynïap bad u ïap. Hynrei na ka bynta jong ngi hangne u Jisu um ïap, hynrei wat lada ngi la bam ïa u ruh, hynrei u Jisu u dang im. Now, in the case of the cannibals eating its own prey, the prey dies or prey undergoes changes. But then now, in the Holy Eucharist, when we consume Him, He does not die and there is no change happening to the victim. Rather, the one who is eating it undergoes a change. Bad kaba ïadei bad kito ki nongbambriew, ïa uto uba shah bam, u don ka jingkylla hadien ba la shah bam, kawei ba u ïap, nangta ka don sa ka jingkylla ha uto u briew. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingbam Eukharist, u Jisu uba shah bam ïa lade, um don jingkylla ha u. U Jisu u dang long uba im. Hynrei markhongpong ka long ïa uba bam ïa u kpu Eukharist lane ka met bad ka snam jong u Jisu, u dei uto u nongbam uba ïoh ïa ka jingkylla. So, believe, come to believe that Jesus is present here in the Holy Eucharist. It is He Himself who is coming into our hearts when we receive Him in the body and blood of Jesus. Te to ngeit ba haba ngi leit sha ka Eukharist bakhuid, dei ka met bad ka snam ba shisha jong u Jisu hi ïa uba ngi ïoh pdiang. Now, when he says that Jesus is available to us in the Holy Eucharist, it is not just about being the sacrifice here at the altar. It is something more than that. Bad haba ngi ong ba ngi pdiang ïa ka Eukharist, kam dei tang kata kaba la kñia halor ka duwan, hynrei ka long kham palat ban ïa kata. Jesus proved Himself to be the Holy Eucharist by being available to people, by being compassionate towards them, by healing the sick, by bringing people back to life. He already proved Himself the bread of life, the Holy Eucharist, even much before the Last Supper. Bad u Jisu haba u ong ban bam ïa u ha ka Eukharist bakhuid, kam bad da ka jingkñia ïa u ha ka Eukharist, ka long kham palat ban ïa kata namar ba ïa kito baroh khoit kiba ïoh mad ïa u, ki shem ruh ha ka jingim jong ki ïa bun ki kam phylla ha ka jingim ka jong ki. Ïa kaba la sdang ruh ïa kane naduh ka sngi jong ka jingkhawai kaba khadduh. We can also become Eucharist to people like this. We can also become the bread of life to people like this. Bad ngi ruh ngi lah ban kylla long ki briew kiba long ki kpu kiba im, kiba la ïoh pdiang ïa u kpu ba im, bad ban rah ïa kata sha kiwei pat ki para briew. Think of the number of people in your life who are bread of life to you. Maybe your parents who brought you up, maybe your teachers, maybe others who helped you in your life of struggle, maybe people who gave meaning to your life. They are people who are bread of life to you. Ba don ki briew ha ka jingim jong phi kiba long ki kpu jong ka jingim, kum ki kmie ki kpa, lane mano mano kiba la long kiba lah ban ïarap ïa ka jingim jong phi, ban pynman bha man miat ïa phi. Te kum kita ki jait briew ki kylla long ruh ma ki ki kpu jong ka jingim. In each Holy Eucharist that we attend to, we receive Him and we become changed people. Bad man ha kaba ngi leit sha ka Eukharist, ngi pdiang ïa u, bad ngi hi ïa lade ngi kylla long ki briew kiba la ïoh ïa ka jingkylla. We remain the same because we receive Him just like the way we eat a breakfast or any other meals. Ngi leit pdiang ïa u, hynrei ngi long kijuh hi ki briew, namar haba ngi leit pdiang ïa u, ngi pdiang kumjuh, ngi bam kumjuh, kumba ngi bam ha kaba ngi bam jingbam. We remain like malnourished children. We become sad and we remain in our gloomy mood with no change in us because we receive Him so casually every day. Bad haba ngi leit pdiang ïa une u Jisu ha ka dur jong u kpu, kam don ka jingkylla ha ngi, namar ba haba ngi leit pdiang ïa u Jisu ha ka Eukharist bakhuid, ngim da leh sumar haba ngi pdiang ïa u. Now only Jesus we know, only Jesus, the bread of life, can satisfy all the longings of our heart, not any other material things. Bad ba u Jisu dei tang ma u hi uba lah ban pynhun lane uba lah ban pynbiang ïa baroh khoit ki jingdonkam jong ngi. We go for the best things that we like in life, then we are never satisfied. Ngi ha ka jingim jong ngi, ngi leit ban wad ïa kiei kiei kiba bha ban dup pynhun ïa ka jingim jong ngi, hynrei kita kim lah. That itself shows that we are not just a material body. There is something beyond this world. We are also spiritual persons. That's why nothing of this world can ever satisfy us. Kane ka pyni ba ka jingim jong ngi kam dei tang ïa kiei kiei kiba long kynja met bad kynja pyrthei, hynrei ka don kiei kiei kiba long kham palat ban ïa kata, kaba long kaba kynja mynsiem. Da kata ka daw kiei kiei kiba long kynja met kim lah ban pynhun lut ïa ngi. When we realize this fact, like Saint Peter, we can say, "Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life." Ïa ba ngi sngewthuh ïa kane, ngi lah ban ong kum u Petrus, "Ko Trai, shano ngin leit? Me me don ka ktien jong ka jingim bymjukut." So feel proud today that we are members of a church which celebrates Holy Eucharist every day, where we are given free of cost the body and blood of Jesus. Te namar kata, to sngewsarong ban long dkhot jong ka balang, ha kaba ïa u Jisu ngi ïoh, bad ïa ka jingim bymjukut ngi ïoh khlem da siew ei ei. If you don't believe in it, then be sure there is no eternal life. Lada phim ngeit ha ka, te tikna ba phin ym ïoh ïa ka jingim bymjukut. See, at the start of chapter 6 of John's Gospel, we find multiplication of loaves where 5,000 and over men were fed by Jesus. Bad ha kaba, ha ki lynnong kiba sdang jong Gospel Ïoannis, hangto ngi shem ïa u Jisu, ïa uba la pynroi ïa san tylli ki kpu na ka bynta 5,000 ngut ki briew. So at the end of the chapter, we find they are left with just 12 disciples who believed in him and remained with him. Bad ha kaba kut ngi shem, ha kaba kut jong ka lynnong, ba ha ba kut sahkut sa tang 12 ngut ki synran jong u hi kiba la sah bad u. So it is not the number that matters, it is the quality. Today we need to stop this number game in the church and concentrate on people and their faith and try to inculcate faith in them, whether people are happy or not. Te haba mynta ngi donkam ban pynleit jingmut ïa ka jinglong babha jong ki briew, ïa ka jinglah ban don jingngeit jong ki briew, ym ïa ka jingbun briew. Because, you know, Holy Eucharist is the sapit of our Christian life, and there is no salvation without accepting this in faith. Bad ngi tip ba ha ka jingngeit bad ka jingim Khristan jong ngi, ka Eukharist bakhuid ka dei kaba ha khlieh duh bad kaba halor duh, bad dei hangne kaba ngi dei ban buh ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nangta u neng bad ha ki briew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shimynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingïaid u pukawai. Ngi long u ka u Khrist, dei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u kumba. Shimet bad shimynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingïaid u pukawai. To duwai ko para ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba biang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia lynti jong phi, na bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ha ka jingisynei jong me ko Trai ngi kyrpad, to pdiang ïa ki jingtyrwa jong ka ïing ka sem jong me, ba hapoh ka jingïarap jong ka jingïada jong me, kan ïeng duh noh ïa kata kaba ka la ïoh pdiang, bad kan ïoh ïa ki jingai kiba ne junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam lyngba U Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist. Ka ktien jong me, da uba me la thoh ïa kiei kiei baroh, ïa ba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la lyngdoh da U Mynsiem Bakhuid bad ïa uba la kha na ka tysoti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me, ba pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la pdiang la kti haba u la shah shitom, nangba un btang noh ïa ki saite saitkum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem wai Hosana ïa U Blei junom. Baroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta ki babun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmyntoi jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko kata ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aï da namar me la ïoh ïa ngi kiba dei ban ïa ka khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha shisha ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pap bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad khyndai kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha bha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba dei ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Nangba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang mih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei pa iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba ngi don jingpop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba ngi don jingpop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba ngi don jingpop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk ki doh ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Kyrpang Khrist. Ka man ka snam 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 Khrist. To ngin ïa duwai. Ha ka jingïeit ba skhem jong me, ko Trai, ngi kyrpad, to sumar suker ïa ki doh kiba me la pyllait im, ba haba la siewspah da ka jingshah shitom u Khun jong me, kin lah ban ïakmen ha ka jingmihpat jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ïaroh ïa u Trai da ka jingim jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. nambar 95. 95. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Baroh mynnyngkong, mynta baroh khoit, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.